Kinong ilam ka Ribhoy District Congress Committee haringkat kinong kerjaan ke parti. Mentakas ngi kila peteng biang ban pelong ya kejingnya ki ke bacai-cai. Akmat ke indoor stadium nongpo kata ada kabara plakat haringkat kejing thua ke penpau ya kejing persya ke bacur halor kejing penkela kerteng ya ke sarkar BJP ya ke skim MGNREGA Shaka Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Ajivika Mission. Kala pentip ba kum ka VBG RAM-G Act acara apusan. On behalf of the Ribhoy District Congress Committee, at the conclusion of the peaceful civil demonstration held today, the 3rd of February 2026, near your district office, we are here to submit this memorandum formally to protest the repeal of Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act MGNREGA 2005 and its replacement by the Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Ajivika Mission Gramin Act 2025, that is VBG RAM-G. So we formally submit this memorandum to our respected Deputy Commissioner from the district, Ribhoy District Congress Committee. To khuble phi baro ngidan hangni ha khmat ka office jong u Deputy Commissioner Ribhoy District Nongpo kum ka Ribhoy District Congress Committee hakaba nakaliang jong ka All India Congress Committee badlengba ka Meghalaya Pradesh Congress Committee ngila bu renti bangindon kata ka protes hakaba kumno ban penne pensa ia kani ka skim MGNREGA ani kata ka skim belashis pasgi teka All India Congress Committee kalai ya direction ba man laki state man laki block man laki district man laki block ngin penlong ya kani ka jing persya hakabai day bat ka jing penkala kerteng nakaliang jong sarkar BJP ya kani ka skim MGNREGA sya kata ka VBG RAM-G te kumba philai I hakini ki khendiat sngi nakaliang jong ka Ribhoy District Congress ngila penlong ya ka protest hapo yo bernihat bat menta ka sngi ngidon hangni hapo nongpo hapo district headquarter hakaba ngila syong ya kata ka peaceful sit in demonstration ban persya ya ka jingpen kala kerteng habede bat kene ka skim te khendiat kumba ngala batai haki lat patai kubor haki sngi bat ki por ki balalet te tang khendiat ngasukwa man penken mau ya gi pat ba nong syong snong ya ka jingta bat ka jingdu nong ka bakrau jong ki snong ki thau bat khamtam ki ta ki nong belasngi lane kita ki job card holder na ka jingwan jong kani ka skim ka VBG RAM-G te khendian kumban shu mai phang ba ki pai ba nong shong snong kin kham sngo thu ka MGNREGA haki arpho tli ki snam kala sandur ya ki snong ki thau kala ai bela ya ki nong shong snong kimdon kam man liwat bela shakiwi pat ki snong hasnong kadon kata ka bela shispas ngi tementa ka jingpen kelai ya kani ka skim ka jingwan ra ya kani ka ain ka batmai kinong shong snong ka banengkong kindu ya ka hok bela lane bandiman ya ka kam ka chongki ka baar kani ka VBG RAM-G ka penkemen yu pat ba da ka boong ba ngilawan ra mde ya shu shispas ngi ngilawan ra shispa arpsan sgi ko ki pat ba nong shong snong kini ban kemen Henry ngatong yipi ya ka shispa sgi ka ba ka sarkar kongres kalawan ra kani ka sarkar ka bamenta ka persyang ban pendu ka persyang ban knyat wat ki snong ki thau menta babun balang kila pensange kadau ka long ba ka shispas ngi ka ba ni pentre ki snong ki thau kimla pan ban kenjo ya kata ka 100 Mondays maximum ki snong ki bala ban pentre nrupo nyopo Mondays haka shisnem baro Henry kawan ra eta ka shispa arpsan snem ban pentame yo pat ba
Dai namar kata kadau ngi kinok syong snong ngi hab ban suthu ba ka ni ka an ka bathamai ka kta shisha kan pendu ya ka hok ka jong phi phinam la shu ban diman hak ka yo kam yo jam hak ni ka an ka bathamai nang ta ka ba kham kta ka long ka bor ka ikhtiar jong kita ki dorbar snong ka bor ka ikhtiar jong kita ki village employment council menshwa ki ong ba hakapor ka ba ka sarkar kongres ka don ngi pentre ni ka scheme leng ba ka VC ngi pentulon ya ka kam karkom siu by material ngi siu hi mangi na ka VC kom siu by bela ngi siu hi na kaliang jong ka VC menta nadu bawan kan ka sarkar BJP nadu arzar khatsaw lakala khongpong khong de lut baro ki job card holder kimyo by bela hakapor ka babiang lada fitre nadu siningkong si sajan pimyo hakapor ka babiang pi hab ban up daki tayo mentale ngayo sngo ki haban up daki benai ki job card holder habai de bat karkom supply material menshwa ki snong ki thau ki yo hi ban thit ki yo hi ban jet yo ta ku quality jong ki material sone ki tiar kitar shipor la ayo vendor ki snong kum ka VC ki jet yo vendor menta hakani ka an batmai ki snong kim don hokshu ban jet yo vendor ai contract no ban supply ya kini ki material hakabai de bat kani ka an ka batmai de na mata daw ngi kum ki snong ki thau ni hab ban smuthu te ka sarkar ka parti kongres kadon ban ya wer ya ki parlok rang ba snong ya ki nong song snong ba it ngin yang scam hot wala dak an la de pas henry ngin yang scam kom ka parti ban ya don hasnda bot pi pa ba la kum no kani ka scheme kanam de bandu la ngi pet kar kom penyat nanti jong kani ka sarkar ka menta la i kum bakwa ban pendu ban khnyat ya kani ka scheme ban pendu ya kani ka scheme te kum ka ribhoi district congress ngi pha ka message sakadong than ribhoi hi boro bawai haman laki block haman laki district in penlong ya kini protest but ka state wide protest ru ngin sadon haka khan artarik haka ba baro ngin sadon ka jingi kendu ka ba he bha hapo nong ba shilong jongi te ya ngi khot ngi wer gi pajba ka haka ni ka por kum ka ribhoi district congress but ngi pen i ba ngi simkhya ya kini ngi don sngokhya ba ka sarkar BJP lada phikwa ban pentre hok sisai ni ka scheme da penbyang ru ya ka bay bela syaki pajba bat kham tamru siuno ya ki bay material jong ki vendor siuno ya ki bay material jong ka VC ki basa kut hadu menta ka basa ta ki pho krur hamman laki block jong ka jela ka jongi tengin sim syaka por ya ai kublai pi baro ki press ki media ba phin pen poile mi ni khubor ba ka sarkar ba ka parti kongres kadon ban yang scam hasnda bot pajba ban persya ya ka ni jing thmu basniu bari jong ka sarkar BJP kubishbun